darwa iyan, darwa susuyan. Bila benar tetian nga, hindi ka jingit ka jong ayapi, kanam kerla. Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kalapin scam ba kampanyang satya ya ganu gijing terwa ban sedang ya kamti uranium hadom ya siat Southwest Khasi Hills District. Ka council kala ongru bakan bishar benya igijing keno jong Khasi Students Union bakidan kibria badan bor badan spa kibathiet jaka hakitan badan uranium. Haba Crench kilat pathai kubor hakan riu terik unai tung arja arpun riu wa executive member ka KHADC bapai ikatrat land bat kiwe uba Powell Sockland uloong ba ka executive committee balayalam da ka Voice of the People Party kanom penyang setia ya kanu jing terwa ne kinu ki agency ban pinim biang ya ka project ti uranium hamau thaba ula pintip ba hadu menta ka council kampat yo setia kanu jing tho bathmai na ka Uranium Corporation of India Limited lani na ka Atomic Minerals Directorate AMD halor ka niya ka project. Uloong ba ka nongrim ka KHADC kalong ka basyay ba bat ka scam balada wan kanu jing terwa banti uranium ka council kan kentai bait klem jing ekren. Voice of the People Party ka dewe ka parti ka persya ba ya ka jing ti uranium. Presiden yu ba dan ka por bumpat dan ka VVP ru udai we ne ki bala persya ba ya ka jing ti uranium hakan ka jela ka jing ti kema pila ongin constituent em ka inquiry nya sa naglang jonga bat i ba methiu nge sara akmat jong UCM bat ka isi bar ko we ka iba ila bende alo kan dikan hadu menta tempat dan ni kapat don kan jing tho ba ada kawan sengi ngin kan tak baik kan ina ada persyarat mo yenum priang yu bata kasti yu sara ka isi ko jong nya kan yu habang ila ada persyarat Halor ki jingkin no jong KSU bagi dan ki bri badan bor kin thop ki MLA berim ki bathiet jaka hadom ya siat bar ki thain bamarjan ki badan ya uranium we executive member uloong magani kede ka kam ka bakhya bat ka badai ban bishar banya uloong bawla yo I kini ki jingkin no ling ba ki lat pathai khubor balara ka long ka bashisha ba ki bri badan spa badan bor ki lum bathiet jaka hai ki jaka badan uranium kani ka long ka binta ka pin khuslai ka council bade ki try mulok namar ki jingta ki bala ban mi hadian habot ulapin tip ru ba ka KHADC kan wat shu ki jingtip na ka KSU bat kan bishar banya ki sakhi sabut ki ba ka sengkala lum shwaban shimi ka nu ka rai ni jingya linti ha be dei bat kani ka kam Ang katama ngasui na ki lapatai kubor ba la kren hi dikinong ilam jaka seng KSU te baka don kata ka jing thu ban the ta ka jaka kalong ka bas khokya ka babu ya kari bo jam ni ka jing ma ka bakhrau te definitely nak liang jung ya ka concern nya sa wa jing tip alor kan ni le singen nge sa panru mo ka jing tip ka bakhamria na kilong jaka seng na kinong ilam jaka seng KSU ka ya kumunu kan ni ka jing thu kalong ka basisa na em kum kita kan nya la ban ya kendu ikin ilam jaka siu bangin panru mo ki kan ja record ni ka jing tip nak liang jung ki no ilam jaka seng KSU ki bala ya kan ya bangin wan ra ka resolution bakla don ru ka jing ya bu ka jungi ba nak liang ki nokit kam ki patmai jong ka KSU ko banyak kendu ingi kong ka isi jong ka KHADC bat ngala akitian ya kene sha ICM bat ne senya sa bu ki jelang kene kisni bat pentip officially sha kinong lam jong ka seng KSU penyakren ya kini kimat bat ki ba kum ka seng ka ko banyak kan bat ni kan Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya